Kum no perlok bro. Tamen tas ngi nyeshet no da kani ka dessert ne ka jingbam tiang. Hakabul ngala shim u custard powder shishamoj bahe bat ka dut deban milai bha du bakan dan long kum ni de ban lang mo. Kani pat kadai kadut ka bangala dep pen thnam shwa kala thnam bha tak dem nang tu pada ngan the kanika custard powder bangala dep king lupa di tamba pinda the custard powder am phide ban king ban mdi ban shu e akum tu hindre kan salang pada kani kala thnam kala long te ngenya bu no kamat peja shwa mo kadba kadang peja katu kadut custard dingin od no ya uni usok piang in od dice berit kumne kini ngala dep od ngan batai kumno bangin ya prepare mo uni ude uki keras kidan basi ongkik tu seru te ngin ya le kumne mo sapet kumno ba ngale kidan basi le do u plain cake ru da fidan u plain cake ru da utur ulang adem nang tu pada sa ayu custard na lor tu bangila idep shed la de prepare sa ay su sok ping bangila adep od lupa na lor do pada uni ude u biscuit phila ban shukrash kum tu berit sa ber na lor te kane phila ban repeat biang kum ju hi pinda bam kum ni am pin sa feel to ka crunch jong ka to ka biscuit te ka sweetness jong ka ni ka mango softness best bha pinda bam fin kwa ban bam shi bam ka best bha minta bang ye yo uni shopping e am ban bam kum ni o bang bha khoble shi bun ba phila pe ye ka ni ka video so bha like subscribe but share